Kum Shibanta ban plelat ki khana ban ki samla ka jala bagin pani ya ki sap ki phong jongki ha ka jing tho poetry. Ko All India Poeters Conference AIPC Meghalaya chapter ha ka si palai jong ka tayo kala sam ki khusnam chi kinong job ha ka jing ya kop ka balatep kom ka Meghalaya Poetry Competition ka bakhandai ha ka jing lang ka blalong ha ka Arts and Culture Hall ha ka nong ba shalong. Ya kini ka jing ya kop tho poetry halor ka phang ka jing rakhe ka jing dap san post nam jog jala Meghalaya. Leishim banta da bungut ki khana school bat ki samla ki bupule ha ki college. Uhe officer pulet ubala shong that nakakam uba marihom kharkrang kumu kongsan rengkat badu principal jong St Edmunds College Shillong u Dr Silvanus Lamare kum u sebut kongsan kilasam ki kusnam bat kasong tengka shakilai puengot ki bala job ka jing kop tho poetry. Hagani ka jing lang le don rengkat ru ka president jong ka AIPC Meghalaya i Dr Streamlet Dekhar ka General Secretary ikong minimum lalu bat kiwe ki bela syakot ngobha. Habakaran ka jingyalang uba karkarang ulero ke AIPC ka bala penlong ya ka jingyakop ka balong kalat ki khana bagi samla begin say ya ka sub jongki ha ka tho poetry. Ulong ba ka jing tho poetry kalong ka bakongsan ban pen sapriang bat penslur ki samla begin tho ke poetry leng ba ka jing mudur bat ka kom perkhat jongki. Ulakentui ki samla bakem dai bandan tang ya ka jing angnut ka bahe. Nrai ki deru ban trishtam ban la ban pen urlong ya ki jing angnut ha ka jing im jongki.